Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki noilam jang snong maurang rambrai ki bakentop yo sodra snong uskatri snong bat kumju uskatri jang ka VEC lem bat ki senglong kemi jang ka snong kila ay ka jing picai pat ba halor ka jing keno jang ki pat ba nong snong ki bana ka dong block 3 ha ka bay day ba ka jing petre ka skim sis pas ngi bat ru halor ka jing keno ba ki noilam snong kila le don bor halor ka jing petre ka ni ka skim ha ka jing kren bat unong lum kubor jang ka Batisi TV kini noilam snong kila kentat mordor ya ki jingsa keno ha ki nong snong jong ka dong block 3 da ka ba ong ru pa ki dei tang ki jing keno ki bom shong nia namar ba boro skata ki kam jong ka jing tre na ka skim sis pas ngi ha pok snong ka thau ki long ki be ya renti ya ka ba pentre ru da ka snong henry ka jing bakla bat ka jing bom ya sto jing mot ka dei tang men tau snam ar hajar ar pho ba ki breu ki la let se ya ka pisa sis pas ngi klem ka jing sto bat ki bor penya snong Nakaliang jungi ki nong snong kum nakaliang jungi ki senglong kini ngin sngo tenat bat ngin sngo yahap halor kani kajing pen I kubor jongki namarba habadon ke ai kajing klumar wat hapo snong po thau ngi hi kum ki ba nim sem latip chapang kata kajing klumar jongki kamtam hakabaya dei bat hakaseng long kini jongi lekim sem lawan ra ya kita kajing kida kila sngo henrei kalau poi penban hadu uni uput hakaba kilara ya kani ka kubor bangila ngojak burom haliang hakaliang jumi hakap po snong po thau hakabaya dei bat kijing trei sispa sni hakabaya dei bat kini kijing trei ban ong ba nim juyo jing trei kam yahap namar ba kat kum ka jing sem jongi hi bro sikata ba ya kijing trei ru ni shajlet trei hi nang ta karoi kapar halor ka jing trei sispa sni ru ki babon haki snong iyo ki lenti kum ki footpath kum ki jakatong ki engi sayo ki babon ba hakabaya dei bat jing mentoy yangi ki padba henrei ban ong ba ngim juyo jing trei te kam yahap hakabaya dei bat kani kaliang nakaliang jong ati ngadon kata ka jing snong persya ya ka jing le jong kini ki para snong namar ba kad kum ka jing yo I jongi parok sikatan judon kata ka jing ya tre lang ya tre ringkat ikam snong kam thau henrei menta ka ka dau ka ba ka penlong kum ne ba kim siam ladon kanu ka jing wan ya kandu hapo snong po thau kim siam la ya penbek ya kanu henrei barok sikata bam don kata ka jing snohun kamot ba ngia kran bek hapo snong po thau ban ya penbek ya kanu kam thì ngà thì tăng ngà tai ngà ngam sultanat ya kan ga jingle cuma ini ki para snong para thau di day bat ketu ke jing ong ba ngi ngi khot ya ka somon hoi kalong basisa ba ngi khot ya ka somon adin beliau ya ka report na ka VEC kibala kedau sai ba kini kim semla wan banyak keren banyak banyak kita jeng ye bomis sujumut hui ngedewi tres pasni di kedai kamram jongi kum ka snong kam tramanga de stri jong snong di lakha yaki bakin wan mi akmat jong sodar bang ye tembek ya kata ka kam hui jeng bomis sujumut jong ki bat ka VEC di hendrei ke basnol ngok kolong bakine baro ke bangila khot kan kemujik mau jongi jonga kalau bagi kot art huengut dendai baru art huengut kem semlawan mi ha ketu kesmi bagi kot sam keno do ji bertiru na keno gadau bakimman dendai ngiliu iman mi agine ki media sosial media YouTube ba keno bun ba persya ia usrodar isti chnong ba kum tateri etukumti berbawe semdon unu bru ubradu no ya coalition muradu no ya umbam umdi zane banyak footpath ya balasna da kispasni nekto kolong tangga jing ong ko jongki hoj sangil ong yaki ba
lada pin namla bagi telang bagi senang pin chulong tang kino pekai pin chuya ikal di footpath pin chubam ya ka lane pin chubam ya kau krem kano kuno jing telang bagi senang hikam baro di pila bandu bagi senang kadon ka bor ban pendu kani kolong kai tang ka jing ong kumno bakin sotu ya lade bagi hab banwan ya ka banit bet bat ka senang balada ki ginut ban ong ba ngimyo ya kho ngimyo ya ka ngimyo ya chu di senang ibrate daga swasni kide beda pencisha pati jengde bat ka wai ka banta ji kuno ban naga liang jong ka senang ki la chu khnjet benye kine ki parlok jongi kino chu senang jongi men shwa ba hab naga block 3 hai jaka ba khot keseng lum so jhur bakla di yubor kila pha yubor sha kawai pat kachnong nongkro kamlong ka bachisa kani kami na kadaw ba na kawai kachnong ba marjan ka balong kachnong ba rim po yung himarang maray ka ong kumne ba ki lekha ki risai ki khndew ki siap ba khamtam ulum jingte udon hangto hai benta lum so yhor de kedai ki lum jing tep na ka chnong nongkro jongki na ka balang ki jongki bade ka presbyterian nang ta chuchu ne ki ki pedam ka don hang tu halum so ihor de ki kerpat radalong ka bala sobhaban plak no itu benta ban penis no ka chnong jongi de habang ki perkhat ya jing halang jongki para chnong ba marjan parnus nisar ngisgau ba kam don jing mentoy yangi ne kam dunong yangi ladangin aino yaki siapo nongkro bat lalle ya kan dia dusnam ya kan riu da pen long ya ke jing ya chonglang da ki arsinong nongkro bat maurang hangto halum sajhur hak jing dor kadru iki nong sunong badon hangto ibade bri jongi miswa bat de menjur re sotna le disa hak por ya kaba niso yaki kot sla bikin hapno po nongkro tisre umdone ke ba ki ujor kita por lu menta la san snem menta kim don ne menta kami san jran kene ki jing keno kolong ke baso pangmet ha jing ye dei bat ni jong ka bor sino shu hang to halum so jur kumare kut bakan hapno ko ke area nongkro na kalian ko nongkro ba pli kala pentre ke chispa sngi hang to kila pentre kat kum ka jing tip ka jonga kolong ki trehi kine ki lok jongi hang ba chong do lum so yur di nre menta de ki ong i dang de po marang na dang along kum ta bale kim ai ujor ba ka nongkro ko wan chna jing tris pas ngi jubor hang to ke ka khna ba ngi ngin so thu to ha ka ba ya de ba cha ta hoi si sa ki wan nre ha ka kum ga to por kamla banlong banong bangin plong dor bar namak sokar ko khang ban plong dor bar pai ba ang tasa ka wai ban chu pelaj ban kedekti ya uparanong sunong kan namla balong ya katang su tui mangi te ladangin pelaj ban kedekti ubreu ayu kan je namla ban tip ha ka kiwan ya kan kiwan be ya kata kim sem ya kran ru em la ka bentar pas ni hak bedai batka jeng penmi hakikat kubur bat hakimi dia nakam tak jeng tris pasni kamlong kabah temai namar bakini kibriu kila let submit tu ya ka jeng ujur sedu block development officer te nakaliang jongi ngi ngok sibun ban yo i bat ban yo sngo kita namar hapo snong hi ngi kwa ba kini ki beriu kindon ka jing sutu jing wat ngi kun kinong pai ya snong thau kam tam ka be dei bat kini skim pas ngi ha be dei bat nga kum ufitri nga susung pendit dan rei ngai bakini ki baro kide ki jing sutu bakla namar kum bakila komen hi baka jing trace spasing hi posnong jungi kalong ka bayat bet ya biang ha jing tho jong ki kila ka do kum tahi ba ka
jing pentrei skim spasngi nadu bastang along ka ba ya be ya biang ikam borok khoi na marngi ngim ju penja ya kiskim borok mangi pentrei hidak sinong tenrei kajing bakla hakabede bat kini kibriu katu ka ningon kadai tang ka nek snam aja ar phau hi kum bakila phla bakila yo litsei ke pisah bakajing yo litsei ju ki ke pisah klem le trei kadai na ka dau ju ka nek ka lockdown hakabang la phet bi kijing trei dei ka wan no kajing pen sange mamla ban trei pai ba te ka pisah ka rung no ki akam ju ki te na ka rung te kila kum letsei ka don ru ka jing suthu bakla ka ba pendrung pisah hagi tu por ka long ba ki don kita pisah ki ba ki de ban yo na ka sokar te imat ka de na ka daw te na ka leng jungi ka jing ka no jong ki ko ong ba kila khot somon ni ki te rei kam de ka somon ka de ka bangi khot ki ban ya suthu hakabe de bat ka jing sei ka ne ka pisah na mar ba ka ne ka pisah ka de ka ba la thep ya ka bai bela klem pat tre ye ki jing tre na makalap no kalok daw te ki babun ngapen iya ka ne ka listar ki babun ki la dot ki balawan bane penbek na mar ki suthu baklai kata te yui ki media haki kubor borok baka don ka jing ai na ka sokar ten re kam dei pat de kat katu ka jing yo ka baki ki yo te na mar kata ngang so ong hang ni ba imat ka la don ka jing suthu bakla ten re ka bangi lungo ka long ba habangi khot bangi po sinong ki kema bane penbek ye kata na mangi ngim siam ong ban ai ka pisah ni rengi ong to wan bangi ne penbek khna bangi yo ban le tre namar ba ya ka ne ka pisah kam de ka gran ka de ka bangi hap ban tre ban kata bangi sayo ka ne ka bai no tin re ki suthu bakla pa de imat kim kwa shu ban wan tre ne kum no ta ka kam pha re kat kum ka jing ong ka jong ki ka long ba ngi ngila khot somon kum ta yakin de kam de ka somon ka shu de ka jing khot ban wan ye pan be namar kham tab e mangau su tri nga so khia ni ka kam namar la dai ki project mla ban pende mon na ka liang jong ka office kin ham ban pensitom yang aku mus tri di nak kata-kata aku mau bangila syong ya ka eksekutif komiti bun sin ni khot yaki ndeki wan ki babun kilawan kila penbek bat kajing tre kaya be ngila pentre tandai nak kata jong kajing bom wan jong ki kala penlong ru yaki katu ka neki jing tre bakin sakut hadu mata na apa ke pisah kam dap syu te ha ka be dei bakane kajing kenok jong ki ban ong ba ni kesinong na kalian ke isi ngila berngem ngila bersih ki ngila le kumni kumtai kadai tang kajing ong tan rei kam don kanu ka ba na kalian jong ikum ka isi ni kwa ban le kata tan rei tang ko we long ba namar bang ngila khot ki kimwan te ngila ai no kajing pentip sa kesinong ba kesinong kan haban khot ki namar ka isi kalong hapo jong ka eksekutif komiti jongka isi ka pha ye kajing petip saki saka ni ka eksekutif jong sino to hakabede bat kajing ong bakilawan mi bat ngaku sekretari hot kitu ki lawan ye kendu ngah dari kim siam lawan ye kendu hakabede bat ka pisah tengka kim siam lawan ye kendu hakabede bat kita kijing tris pasngi ten rei ki wan ai ka report sanga da ka tin bat ong ba kurang ba dong ulale marwei kumne kumtai ki kambar khai ti hakbede berkata ngala ajing mod yaki na marbaki de si ing sisen urang ba dong bat kini ki ba kenok ki de ki de ing disen teng ong ba pi wat penni ya kanu unu ka jing so per na mar pi de si ing sisen den rei la da kita ki pai ba jong ka dong bar khai ka blong ka ba de pe mo u kim su tanat siu ai da jing tho ka sinong khna bangini ban khmi ban pe ki kita ki jing sia ro khai la da de ban hab ban bu do we ru haban bu do we ti ki khlem wan ai pa de ta jing tho ngiu i pa de ba ki la penmi mana kot kubor da ka ba ki ong bawan ni kendu skutri
ngai yo sungo tang ye kata ka kentin ka bakiwan haying sisin kata ka jingwan kiwan tang si ying sisen da ka ba kiwan ai kata ka report te kumba kila panpau kot kubo te ngaso marong ba kani ka jing ong ka ba si ong khan ki jing sisa kam long kum tu te rengi na ka liang jong ka wi si ngem kwa bangin le si liang eno no ni kwa hi ba ka sinong kan ya be ya ti ni kwa ba ngi da ai jing mut bala da kilap ku me ta ka mungkin ai da jing tho khnang ba kan long ka ba sisa ba ta urang ba dong ula le si liang na ka bentai joki maki keno kumne bat kum tai ia ki kam ki jam hata dong ka joki ti na ka liang jong ai ngi su ai jing mut tang kata dai ngam ki klam ka li ya kita ki jing tre ki klam ka li ya kita ki ba dai bat ka pisa pilai na marba ga jim pentrei ye ki kam barok khoi kumut ngi pentrei da ka wisi da ka bangi shania hakini ki met ki nong penya ti ka ka bakiwan ra maki kumut ka de kata tenrei ni iso lungo man ong ba kila don ru ki jing kenok man ong ba nak ye ki jing trei po shnong po ko wisi jong ni ba ni ai kontrak kham da khod ki kani ka long ka ba bakla ka kentin kontrak ha ka wisi jong ni kami kam don kum kata kentin kontrak rei ki sudon baik tang kitu kinong penyai ki ba nakalian ko office kala tha ba ki de bandon kinong penyai kita kinong pek no jungo de kita ki de ki met kim de ki kontraktor te nga susu kendit ban yu i ha ka kot kubor ba ki kenok bala ai kontrak te hanu ni ai kontrak ni khantip kata te rei ni penyai baik penyai ti nomor ba ka pisa bro khoi ka barung haki akaun jong ki kalong katkum ki baki ki tre katkum ko baki ki letre ten re haki snem ki bala lek borok khoi ke yai be jai biang na dong sedong ki letre kata ki yo kata hi ten re kajing bakla ka de tang hang nus nem arajar ko bai haki jing ede ber ki job kat ngi hang ni la don laka nadu men basdang ki job kat kajing kedo hong tu ka media ko ong banaru aryan yo rengi hang ne ngem dei naru aryan yo ngi lasion ye ki jokat tahu aryan handai te ngi laslang ban pentre ki kam na u aryan handai te nadu ko to por hadu mentahi ngi habang ila wan ra ki jokat ki ba ngi la renew mentala arsin la arsin ngi la renew ki jokat hadin wala da renew ki jokat ni wan ra ngi bu ba ya ka office ibu baik ke office jong ka WC ba ni sa pen benapat ba da ka PA system ni pa pen benaru hakir ba dong ba ki job kat ki la poi ki lawan sim na te ki bun ki balawan sim don pade ki ba imat kim slow don kam ki klawan sim tre ke balengok kolong ba ki kenok pen man kum ni haba ki wan sim dala de ki kenok ti job kat jong ki don baik ki bala bit la biang na dong sedong kemut ki don baik hang tu ki ba ki la ada renew ada wi te ki bom renew ki bom son job kat ten ong kum no de ki job kat bro ki don baik ha ka jaka ka bangi bu ha ka office jong ka WC ki ka tu ke jing ong kala de ke jing ong ka ba la syukno yangi da ka ba imat kala don ka plan ayu wat ya ke jing elang ki lek perlong ka tu ke jaka imat kat kum ka ba pau ha ka media ti katu ke jaka kam dei ke sinong maurang ke di sinong krok ti hang tu kinong krok kilale te ke development nga CUE wala don ke surok kala don la don ke surok ke badi ya chetu te katu kam hapsu haka sinong maurang ka block 3 pin le pe ka block 3 ke de ka bayo bun ma ki skim ka bangi la le ki pungtong la le ki footpath la jan barok ka dong la le ka block 3 tendai namar ba ketu jaka kam dei hangi kam ka dei ka nongkro te ka rules kalong ba mla ban le bu ye kinu ki kam hagi jaka jong ki wei ha ka be dei bat ka jing keno i ki katu ka ni ha ka be dei bat ki IHCL te ngila don ha ka ni ka rai jong ka ni ka executive committee jong ka WC namar ba kini ki try ki kwa ban tray dalam ti namar ba kidon kam ban penhe ye ketlu mar ka jing plan jong ko office ko barit
dan nomor kata nakalian jongko isi ha kabede bat kini ki pankana ki bangi ong ki IHCL ngila IT baik ceki try barok bukin bentrei kin hawat misteri dalade kin hap sutu dalade ke pisar kin hap balese kin hap kat baki lada ki tray dalade kila suyo baik ka bainong lada ki yu tendai ka basusi kelong ba ha kabede bat ki kat tu kat ni we ni ki misteri ula ai da jing pentip siangi ka isi ba da bokeli ba kani ka pisah kala rung ne em ka bai belah nama raba kita ki bakwat ban patrei tu ki pai kana ki krem siu siu ia ka bai belah ki ong ba krem pat rung dan rei nakaliang jong aku usketri ngala ada penrung ia kani pisah ban ngila lap ba kini ki bala pendep kila ada bletse kila ada yuten ka pisah ka rung rengkap ka juga por rei kala sudai tang ka ba ki imat kila sule tlia ia ka pisah ban siu ki misteri te ula airu da ka jing pentip da ka bau keli yang mus ketri ha ka be de ka ne ka bible la jung kini ki pankana te ki pankana nakaliang jung ka isi ngimdon ka jing turklar na marbang la IT be cekitrai ba kin trai daladi to ha ka be de ka ne ka jing ong jung ki ba kila ai re complain hot kalong ka bade kila ai ka jing kerpat ka jing ho chu video rei wa kon slam te ni nakaliang jung ni kum ka isi kan ai kan nu ka jing kan tho ha ka be dei bat ka jing peni khubor ka jong ki ni khubor la det na marba ni update ya ka ka ba na ka liang jong block development of sharp un ai ka jing pensai te ha kini ki te yo bala det na ka liang jong video la pan sokos la ne la ai la pan ka jing pensai ni yang ni te na ka liang jong ni la pensai kat kum ki ta ki bentah ki ba blok development besar ulapan ya ke jeng cai tengi la dep pa ya ke jeng percai show video te nga tharai ba hakabede ba kani nga shu don kani ke jeng ong ba kumba kini ki para sinong para thau ki kwa ya ke jeng ba te na kaliem jong nga ru nga khmi ti ba kanwan ke jeng ba kanwan ke jeng su thu jimut hot ki jeng pha jimut ki la bandon tan re kin ne sa kum kita re kanwan ka jeng sutu hadien ba nakaliang jung budi ol se unsa khotlang yengi barok ki nong song sinong hakabang nyok bani kenduk bani penbei kita ki jeng sutu waklah makam dei ka ba ni temu wan pen sniu wan pen yu ke sinong tau